India Mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Ha ka jingi kendo lang ki khun kabalang Presbyterian lynching ka beningkong hapo kabalang bat ka jing temu jong gani ka jingi seng kan long ban khot ban weri ki para banget jong kabalang ban ye kendo lang nadu ki khun hapo ka jing shakri ki bela sa ki we ki jaka henry ki bedi shnong trai hapo ka shnong lynching bat ki ba mi ru na kani kabalang ki bela penlong ye kani ka jingi seng ka bekirpang minin kisngi ka ar pusau trik uyayong ar hajar ar puar kani ka jingi seng ka penlong iki khun ka balang bani kenduk lang bat yakin mau iet iwei pat nadu ki kepatemen ki kebetemen ki bamin shwa ki bla mi no na kani ka shnong ban kintia wi ka jing shakri blai hapo la ka jong ka balang ha kani ka jingi seng la don ringkat lang I pastor TH Mukim ki temen basan ki rang ba balang ki nong sharai ka balang ki long kemi ki khun samla lembat ki hep ki berit khun ki badang don ha kani ka shnong ban kani ka balang ringkat yang bagi di khun kebalang di bahagia jumpat jong kapor kila dono haki wei pat kijaka bat haki wei pat kebalang kat nu kalong nu smokeman naga benta bila kami kenduk lang yang pat kumne kum sipara ba pengkin mau ini ikipor ba mensua kibalik no kibagim sokwa Lakin lekno nangi narbat nagi jingmut iti perkat jongi haga jing sisa nan kren bat kertun snow dengan kuat hapdeng jong ilang pat jong kabalang ringkat lem hapat jong ilang baro para pengikuti ibadah jing snow siap loy kan cuba ani kecil skojar amde tan aga jinglong na kecil snong rekam tam ki bangen kecil skojar kadai namar bangi dan aga kecilnya namar bangi dan aga kecilnya how try what no em jogin Jesus Christ bangen bagani kalong kapor kaban no kecil tu nak kajongi kaban iyo mani ay sim sisa pe ba kecil sekli ba ti kabalang kat tu berlong ni Jesus para bang iyo snow oi bang iyo snow apa wan shili pak depan shiki oi kabar perkat ka kalong ba kabalang ni le kami adu le kerjaan untuk semua missionary atau missionary kemudian menteri syafar jaga jemaah ini what kalau ini kepada snow telah kini gaji seng kenduk lang jong kabalang Presbyterian nal hangni hasnong lensing bat ka jing mo jong gaji seng kalong ban khot ban wer ki khon jong kabalang ki badai ka tan rai jong ki nangni nadu ki kime ki pat men jong ki men shua hendrai ki lara ano ka kerteng ka balang jong ki nangni bat ngi so yo blai ba wat la ki lara ano ka kerteng ka balang jong ki syaka chaka ka bagidon kalong bau blai la penlongi kumne ka bangilong ngi so banong ba ki lara ka kerteng balang bat ki padangi ke cinggur ku jongki bangilong kumni ku bangilong benta te ka cing temu jong ani ka cing kenduk lang jongi bat ki kalong pan penjan bandon ka cing chan na pedeng jongki ki bala mi ki bala hiar pateng nang ni bat mangi ki bedang sa hang ni ha ka hindon ka ka cing sojan ni wei pat ha ka cing dai haye ngasem ha ka cing dai kham tame ka cing syukri ya blai ka ka dai cing nur jungi na kalyang jong ka balang bangin khot ngin wer ki khon ki ti ka cing bat kala cialong si sha menta ka arpo south ko april jong ni ka snem arjar ko ar menta Bless you.